Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kinongelam Hima bat kinongelam jong ka right ka bahap hapo jong ka Hima Khatar Lyngdoh Bhoi District ha ka khat pratarik unai weng arajar arpho kile yakendo lang ban yether yatai bat ban yamir jingmun halor ka jingbamla ban Pynrung yakawai na ka riti ka dostor hari Bhoi ka balatip kum ka shaw Bhoi ha ka khasi Social Custom Lineage Act khat khandai spa khandai phunyo balapan long ain da ka Khasi Hills Autonomous District Council hari Bhoi District khamtam hakirat ki bahap hapo ka Hima Khatar Lyngdoh kani kariti ka dostor balajutip kum ka shaw Bhoi lani ringbia bat lam Bhoi kadai ka balaju pundan kam nado handai hentai bat ka bala Longdoh Longsnam ru hakathem ri Bhoi kum man penpau ka jing persha halor ka jing bamla jong ka District Council ban psut yakani kariti ka dostor jong ki Bhoi haka Lineage Act UMDC jong ka Nongpo constituency bat usardar jong ka ilaka Nongpo uba wan prangs im Nongshai rengkat lang bat kinongelam right kili ya shong perkhat na kabenta ban ya perkhat halor gani ka kam kabakta ya kariti ka dustur jong ka jaj ban reu Bhoi hakani ka jingyelang ka balalong hayeng dorbar hall sajer Nongpo la ya shimbenta lang nado ki Lyngdoh ki Longsan ki Mansan na ki right bat kentup ru ya UMDC jong ka Nongpo uba balaje rani bat usardar ki ilka Nongpo uba wan prang Lyngdoh bat kiwei Nilayo egalat ban yakren halor kaphang kabede bat kriti gudustur gujongi bat kata kade kajing shaw Bhoi kaba haki ain jong district council kabede bat Khasi Social Custom Lineage Act khat khandai punyo kane kriti gudustur gujongi ka khlemyo egalat ban rung agane ka ak bat khalabu jing ek sikade ya ki bai ba nong song snom gujongi kaba kita kikun dakhar kaba wan na kimi dakhar ki klemyo ya ke shil tribe ha kini ki dong ri Bhoi ki jongi bat kane gala bu jing akaba bun kikun ki jongi ki ba lek ule ki budon kam shibun teli ki kam ki bede bai kam sarkar kimyo ya shil tribe bat de namar kata kadau na galiang jong aku nong mikmat ngashim ya kani sinjam ban lum ban lang ya ki nong elam rai bat ki ilaka bangin punbor ya ka district council bagade ban amen no ya kane ka Khasi Social Custom of Lineage Act khandai punyo aga ban Pynrung ya kane ka riti ka dustur go jongi kanang ba kan mambu jinge ya ki pai ba nong song song go jongi bat ngena simru ya ka rai ba ka district council kan aino da ka executive order bahkan lek klo ya gane ka bentang kenang ba ki application ki jong ki khun ki ti ki jungi na gane ka dong ka thain ki jungi ki bakwa banyo ya Khasi tribe certificate ki la banyo kham kloi nang te na po district council ba ki la banyo ro ya shil tribe ba ki la ban penkam ha ki kam ki babon ki bede bat ki kam sarkar ki bapher kini gini ki mat ki ba kum ka committee mdagasni ngila shim ka ba nang ta kalong ba kane ka committee kala idei ru ban sim ya kawai ka sinjam akaban penboru ya ka district council bakan bu no ya ki branch office ki bapher hangne hapo branch office ki jongka anongpo kum ka banyo ya ki register ndo gisyam ya ki development department nangta ki labor license ki trading license bat kiwi ki department ki bayade bat upai ba kenang ba ki pai ba nong song song ge jongi kan nombu jing ba kin don kam sadu sasulong police council da ka badon da ka branch office po nongpo ki briu ki jongi ki la ban pendap ki kam ki jongki hangne ha po branch office po nongpo nilai keren ba ki ilaka ki right ki jongi kin codify no ya ki ain ki jongki kenang ba ka nombu jing ha ka jing punya right ki jongi ha ki singi ki senam ki banangwan bat kham tamru banyadaru ya ki ain ki bapher ki banangwan ha ki singi ki jongi menta kita ki de ki man ki bakum ka committee mendagasni nyelala ban sim
but hakaban kalian dari komiti kan saleh itu daga delegation support district council ban pensngo halor kini kimat ke Longsan bakum kajak bandriu gimat hagini kidong bagi time ke jungi ni ka ba sa jengkan mau ha ka et ka Hima ka jungi bat kumjuru ya kadong ni Bhoi berkoi hari ke sini ai kublai MDC jungi ibala UI ya ka jing yador ha kariti ke dustur kenang ban penek ban skam ni kariti ke dustur ka ber ha po kadong ni Bhoi jungi i habai pet ke tu ka ak ka bai 8 pound phang ka ring bia la ne shau Bhoi kane ka don kam nama kari Bhoi berkoi hamtam ka it ka Hima nompo selesit ilaka ngiran don kariti ke dustur ka bangile tak haduk mentah bak karon ki por habai MDC i balik ki basong ki ex MDC tai di rona hundai ila pha ila penpau abi de ka jing sim Bhoi ka it ka Hima ji kelam bu ka jing ho ba ni ka pat ro ya ka dismonsel ka ba restore ya kariti ke dustur ka restore ya ka sunshar ka Khatar ya ka bakin pek banyak bat kumjur makin yarak lemengi kenang ba kariti dustur jengi ha kadong Bhoi kanum do bat kanum jakno klam ke jengi rak ke jengki te ke jing pat jur ke jenga kalong ba dekat MDC bat kiri orang ba kan sing lai syong man perkhat man pondur badai tang adisi ka KCDC ke balak man pondur bat kumjur ban ai ya ka hok jongki basa ha kadong Bhoi berkoi